pa ke jing Sngi U Blei sai sin pat ni ka sngi bat kum juro ngai khu blei phi baro ke basngap ye ka tin ka chu blei ni ka por ai khu blei phi ka kyrteng ke ju Jesus ngai ngo U Blei ngi yo ini ka sngi ka bang yo ban peteng ya ka di ka jing identity zo ka jing em ka chongi dan pedeng jong phi don sibun ke jing ka jing em jong phi don pedeng ke jing thia apang ka don ka jing no men sim phi namar ke jing ja ke bom sultanat ke baja ka jing em jong phi ke jing ha ka yo kam yo jam ke jing ha ka be day but kamai ka ji ka jong phi ka jing ka jing day shi korem la ne ka jing ha ka no ko bynta ka ba phi man ka jing em ka jong phi ki don ki breu ki ba yele prasha phi ki ba shuni phi ki ba kta ye ka yo ka kot kamai ka ji ka jong phi ki ba pen pep ye ka jing trei ka jong phi wanam du jing kremen wat la da phi don hapdeng jong ka taro tip ini ka way ba phimlong marway utrai ulong ringkat bat phi kadon ka por ka phi sngo ile de phi long marway phi sngo ko ma phi sha ino phi sha le ben phi sngo ba la kan tat ye phi sngo kumba la ino ye phi la le ben ye phi henrei nganoi phi utrai te udana sna song phi u ye phi compare kom no phi long sngo thu ye phi u yo e ke ummat ke jong phi u yo e ka jing chen jar ka jong phi u yo e ka jing shamla not ka jong phi u yo e te ka jing ke badon ka jing em ka yeng ka jong phi ka kam ka jong phi nanoi phi utrai om tang bu yo e punwan ban yarap ban plat ye phi ka jing yarap ka wan utrai ka jing yarap ka wan utrai un yeng ban yele ka thmai ka jong phi tip ni ka wei ba blei udon hasna jo phi ka kular jo ka tin ka jong blei ka ong nganomi no if yang utrai ngalong ring kat ban phi wat nom sngo ting wanam ship ting lemne wat nom sngo ma ngan kershan ye phi yang utrai ngan yarap ye phi yang utrai ngan betin ye phi yang utrai ngan penang ye phi yang utrai u blei un hikai ye phi nang ni shekmat kumno ban pediat ye ka jingal ti jo ka jing em ka jong phi utrai un le ki kamba ka jing em jong phi nagaliang ka jong phi ka long ni ka sngi shubu bai ye lade wanam ai jakai ka jing khnyum wanam ai jakai ka jing khuslai wanam pech ka prathai jing nem jing ne pech be chu jisu ni ka sngi compare don shibun ki bayele prasha ipi pech be chu jisu ni ka sngi se ka don ka sur ka ba kantu ipi ban Hadien no ban ino no ek ban Sngi U Blei ban Sngi no ban duai ban lejing seng kata di ka sur jung soitan kentai ye kata Jisu ong wan no man thai ban duai yai ne ek jing duai up kermen ho utrai ong ka tin ka zo blei namar U Blei utrai ye ka ban pendap kam ha ka jing em jong phi utrai ka jing em jong phi ha ka kam jong phi ha ka yeng ka jong phi ai kurem jong phi ha ki khon jong phi utrai kumno ban penwan dore ki ban thau thumai ban le ki kamba U Blei utrai kumno ban ra ye phi ban kenti phi ban plat ye phi na ka to ka jing ka ba phi la shem hadu ka kata U Blei utrai ka jing em jong phi la phim yu i u de ki khmat do henrei u yo i ma utrai u yo i ma u ye phi ka daw ni ka sngi ka ta ka long ma phi na ka leng ka zo phi ka long jit ba banai ngu U Blei pen crowd ba U Blei ka don ka jong phi long kum ong u debet common sim jonga to kar khu yu try what glad ye ka jing le ba ba ju pitip ne am kum U Blei la le ba hi fi ki snem gi bala like baro philong kum ni de mar ka jing le ba ka jong U Blei ha to ino i phi menta unom ino i phi utrai unom ino i phi unom glad i phi Christian i phi bitin i phi pidon ha ka donut ka jong try pidon ka jimot ka jong try uyo i ki umat bat un jubab ye ka jing don kam ka jong phi na ki umat jo ka jing sngo si ke ba phi mat menta un pin ka lalong sha ka jing kamen na ka jing sngo si sha ka jing kamen na ka jing im ka ba mat jing sha ka jing im ka ban long ka jing ka khu ka lawe ka jong phi ka ap ka lawe ka ba phrnai ka ba kamen ka ba la kar khu ka ba sei so ka yeng ka jong phi ka ap ka ek ka ba bha ka yeng ka jong phi namaru chris phi ka jing kermen ka buram negasngi jet bai ban ma jet bai ban sukaliang bai da ka babha jet bai balong ka jing khu si ke wei jet bai balong ka jing shai negasngi jet bai ban pin sngo bha U Blei negasngi yangin kiar na ka basniu yangin shapting u try negasngi pat nginom shanya halade nginom shanya ha ka jing start jungi ka jing la jungi yangin shanya how try ha ka negasngi namar U Blei udana senda jungi ban trei ka kam jong ka jing penwandur penkhia pentumai ban penon buram ye ka jing em jonga ba jong phi bat ka ying ka sem jonga jong phi blen kur khui bini ka por sobangan duai nam ta jong phi don pleng jong phi pi don pleng ka jing thia apang pi don pleng ka jing shitom don pleng ka jing ka jing shem ka jong phi kan kersan jing duai da jong phi bat sobangan duai nge sukwa ban pen kan mau shwa ye ki kular ki jong Blei ki ba ula kular na ka benta jonga ba jong phi
ba jong ilang baro ling ba ka ktien ka chung tuni ko pon ngine page sabat nga ya ki kulan ka chung blai ka tagalong ngine puli bat nga na ka kitab Jeremiah kalnong ka balai pulai ka khot ka balai tu ngine puli ka ongkum ni to khot kyrpad yang nga tengan pai ktien ya me khot kyrpad yang nga tengan pai ktien ya me ban ngan pen i hami ya ki ba crown ya ki ba ya ki ba me memtem ngan pen i hami ya ki ba crown ya ki ba ya ki ba memtem kata ga ka kular ka chung blai wong khot kyrpad yang ha ni ka sngi pi don jing khot kyrpad yang ha utrai pi pang khot kyrpad yang ha ni ka sngi pi tlot men sim khot kyrpad yang ha utrai pi don ha pedeng ke jing jenjar juga jing em ka jing kotlat juga jing em khot kyrpad ya ka kyrteng ka jonga ong utrai ti ngan pai ktien ka mut utrai un jubab ya kata ka ba pi don kam utrai un jubab ya kata ka ba pi don kam utrai un pelaj na ka jing jenjar ka jongpi ka mut kumta utrai un yeng ban yale ka thma ka jongpi haba pi khot kyrpad yo bad wong an pen ep ya ka ba phim tep ban le an pen ep ka ba crow ong utrai don ka ba crow ka ba blai la pen kre nam ta jongpi don lawe pernai na kam ta jongpi don ka ba crow ka ba blai la dap thungulupan ta jongpi bad un pen kita pin shem kita nagadaw ni ka sik su khot kyrpad ya ka kyrteng ka utrai u Jesus Christ ong kumne haga gospel ka Yohanes kalong ka khat riu ka de khot ka lai pu lai to gini puri ka por ka ong kumne shisha nga ong api bagay ka ba pin pan na ukpa haga kyrteng ka zonga un ai happy na du menta pin pat jupani eru haga kyrteng ka zonga to pan de pin sayo diang baga ka jinkmen jong pi kan yo long ka badam ka ba pi pan haga kyrteng ka zonga na ukpa un ai happy pan haga kyrteng ka Jesus Christ ni ka sngi don pedeng jong pi ka don ka pop pilale pop pi sung thu ba kan ka jing penrem po jong pi na ma ka ka pop ka ba pilale khot kyrpad ya ka kyrteng ka Jesus Christ baru Jesus Christ un ma ya pi baru un sat ya ki pop ka jong pi ka snam ka jong un pen khu ya pi un pen thma ya pi aba pi khot kyrpad ya ka kyrteng ka trai un pen em ya pi but un pen long ya pi u jing thau ka ba thmai ka chti ba ar korin kalong ba san ka khot ka ba khat new ko la the way we don't how Chris ulong u jing thau ba thmai la the way we don't how Chris ulong u jing thau ba thmai ke ba rem can do no hakmi ke can jalong ba thmai pi khot kyrpad ya ka kyrteng u trai ke ba rem can do no but ke can jalong ba thmai on pen long ya pi u jing thau ka ba thmai khot kyrpad ya ka kyrteng ka Jesus Christ ya tho how trai Jesus ye ke jingdon kam ke jongfi pan ha ka kyrteng ka Jesus Christ ye ke jingdon kam ke jongfi baro ukpau ba habneng un ai ya pi pitip ne em ukpau ba habneng what yo Jesus Christ ukon ba marwe jong uda ai yanga ya pi la ai yo Jesus Christ na kamta jonga jongfi hato unum ai ki bangingi don kam what yo Jesus Christ ka jing ai ka ba hajrong la ai yangi ye ke jingdon kam jungi baro on ailut angi Blei un ai ye ke jingdon kam ke jongpi baro aga ktin ke jong blei nagada open tip ye ke jingdon kam jongpi ni ke singi wanum khnyum ni ke singi wanum phaidin wanum du jingkremen supen tip ye ke jingdon kam ke jongpi how try pi mat jing ya tho how try ye ke jing ke jongpi pi pang ya tho how try ye ke jing pang ke jongpi ke ba ka bynta juga met ke jongpi ke ba pang ya tho lut how try pan ha ka kyrteng ke Jesus Christ te on ai ye pi ni ke singi dan pedeng jong pi kidon ki ben sim baman ki ba pen shitom pi kidon ki ben sim jingdom ki bawan ban khta e ka ying ka sem jong pi don ki ben sim baman ki bawan ban pen janjare pi ye ka ying ka jong pi ye ka kam ka jong pi khot kyrpad ha ka kyrteng ka Jesus Christ kita ki ben sim baman ki hab ban phet namar ka don ka bor ha ka kyrteng ka Jesus Christ ha ka ba ki khosiu ki ba habneng ki hab ban dem ka kyrteng Jesus ki khosiu ki ba ka purthai ba ha po ju ka khndo ki hab ban dem haga kyrteng u Jesus ka diga badon bor but bi khot kyrpad ya ka kyrteng u Jesus ki min sim baman kin haban pet ban kria na ka chim jopi diga ying ka jongpi ki min sim diga jing accident ki min sim diga jing pang jing crow ki min sim diga jing dok jing krdo ki min sim bus new kin haban pet haga kyrteng u Jesus haba pi be ya kita ki min sim baman daga kyrteng u Jesus
Haba pi khot kyrpad ega kyrteng ke Jesus Christ. Anoi pi ki kamba ken sa ke GM pi. Utrai un jubab ye ke jon kam ke jong pi. But on pendap ye pi daga jingkemen ke jong utrai po jong pi. Daga jingkemen jong pi kan dap on ke tin ke jong blai. Pin yo i ki kamba haba pi khot ye ke kyrteng ke jong utrai. Nega sngi jit pi ban let so utrai. Daga donut baro ban ye thu ho utrai ye ke jingdon kam ke jong pi. Ye thu lot ho utrai ye ke jing e ke jong pi. Nanoi pi la de pi mat ye ke jing sngosi pi kwa ban yam haki kechat ke jong Jesus Christ. Kim julen e ki umat ki ba pi jao. Ka Bible kong ba uperlang ki umat ke jong pi. Barun jubab ye ke jing kam ke jong pi. Try yo sngo ye ke jing dwai ke jong pi. Ka daw ke ni ke jing kula jing ke tin ke jong blai kong. Ke ke ba pi pan na ukpa hag kerteng ke jonga un ai hapi. Ya ni ke singin pan na utrai. Pan ye ke jing kam ke jong pi. Ya tholo ke jing e ke jong pi. Ya tholo ke jing jar ke jong pi utrai. U Blei un jubab. Namar ke jubab ka don hagi kti ke jong utrai. Di tang U Jisu walong ke jubab juga jing em ke jong pi. Nang nu ke jing rap jonga kan wan. Ke jing rap ke jonga ka wan. Na utrai u bla thau ya ke bening ba de ke kendo. Blei u don ha u ya ke jing non kam ke jong pi baro. Ne ke por ngan duain de jong pi. Bo Blei un jubab ya ke jing non kam ke jong pi. Ane ke por an duain pe jong pi. Kopang ngawan khamat jome de ka kyrteng ke ju Jesus Christ. Ngawan banduai na ka benta ki bahap ha ka pop. Ki bala don ka pop ha ka jing im jongki. Ko try ki basngopho ba ka don ka jing penrem ha po jongki. Ngaduai ba men map ya ki ko try Jesus Blei. Map ya ki pop kering kan ki jongki. But sat ya ki de ka snam ka jome ko try Jesus Blei. Roai ha ka kyrteng ke ju Jesus Christ ngi yo ka jing map. Bada ke snam jome on sat ye ki pop ke jongi. Bad nga duairu oblei. Amen pen ko bor ki daga bor ke jome. Bakin la ban ino no shisndan ye ka pop ka baki jumlin ban le ko tuai. Pen ko bor ye ki ko tuai ni ke sngi. Pen ko bor ye ki daga bor ke jomen simko. Bakin job ye ka pop, bakin don ye ka bor ban la ban kiarno na ka jumlin ka sniu baro oblei. Kanu ka jumlin ka sniu ka jute jukum ye ka jikim joki. Daga kerteng U Jisu nga bkhatlut iki kenjri baman nga penjat apen pralut pamik kenjri baman nga penkotno lagi kenjri baman baro naga jing im juki daga kerteng ke U Jesus Christ pensle iki daga jing pensle kaba kedialut iki lengkor baman daga jing im juki pentumai bor daga men sim ke jongki ko try pelat no iki daga jing blend ke sneu daga jing long ke sneu daga jing perkhat ke sneu ko try pelat no iki daga jing kwa brai be sneu ko try kanu ka jing brai besniu ka po joki kanu ka jing brai ka ba auria ka jing brai ka ba ya ka kiat ka jing brai ya ka jing thotim ka jing brai ya ka jing blin ka besniu ka ka jing brai ka drugs ka jing brai besniu baro ablai ka ba yo jaka ka jing mat ka met ka joki daga kerteng U Jesus Christ e kreni ka jing pelat ya ka jing pengkia kan wan kumni long bala beno ini ka ben sim baman daga jing em joki ka try pelong ki bakin sedang ban sliang ye me kin sedang ban sliang ye ki bakin chamen sim kin sliang ban kin mau ye ki jome ko try kin sedang ban kata ka download ka chongki kan sedang ban sliang ye ki jome ko try Jesus Blei pen sle ki pen ko bor ki pen thmai ki thau thmai ki ko try pen khlan ye ki jing im joki ni ka sngi ko try pelong ki bakin ka bor ka pen la ki bakin la ban ino no ban kiar na ka jaka juga jing pen soi ko try Jesus Blei ai ki ka jing stan ai ki ka jing ai pensle mame ko try Christian mame ne ka ski ko try kin job no ida ka pop ka ba jublin ban le ko try don ki badon hapding ka jing shifting ka don ka jing shifting ka bajuan senshan ngada beno irumen sim ka jing pen shifting ka kerteng U Jesus Christ ne ka jing ki ai ki ka jing slur ai ki ka jing ai ko try ka don ka jing ban khia ka jing jing perkhat mar ka jing khuslai nama ki ba penno men sim ka depression ko try kita baro long bla wengno na ka kerteng U Jesus Christ na ka jing perkhat chuki ai ki ka jing ki ba khia ki ba klan kin shampang kin yo I jingai ki long rang ba ka jing che perkhat ko try kin don ni ka jing ki ba thmai ablai ka jing ka jong Christ kan ko try Jesus ablai ka ba rim ni ka jing chuki kan kalan ka jing ka ba thala kan kalan na ka kerteng ki U Jesus Christ ba Nazareth ko try Jesus ablai trying ko pa ablai ni ka sngi
mentay ka jing em jongki mentay ka jing em jongki pen khlan yiki pen sle yiki pen khia kran yiki met men sim jing mot jing perkhat ko trai Jesus blai nga dwai ru kum ju na ka benda ki bapang ki basitom ko trai ka nu ka jing sitom ka benda ka met ka jongki ka ba yo jaka ka met ka jongki nga da be daga kyrteng u Jesus nga hukum mi ka jing pang cancer kan mi kan ria na ka met nga hukum mi ka jing pang stroke kan ria na ka met ka jongki daga kyrteng u Jesus nga hukum mi ka jing pang sinus ka jing pang snew ka benda ka met ablai try Jesus ablai ka try Jesus ablai ka nu ka jing pang ka met kan mi kan ria daga kyrteng Jesus Christ ka gastric kan ria daga kyrteng Jesus ka nu ka jing pang TB ka jing pang try Jesus ablai ka jing pang BP sini ka try ka di baro kinlong ka bla pen khot no daga bor ka snam u Jesus Christ kren ka jingkhia ka snam ka jingkhia agi shing ka jingkhia agi thiet ka jongki ka jingkhia agi doksa ka jingkhia kran ka sni do ka jingkhia agi skor ka khmat ka shintur horndang haga shing butlum haga met ka jongki ka du ka jing tersan ka long pen khia no ka to ka jing khlut jok ka met ka jongki ka long ka pen khia no ka to ka jing tra jo ka met ka jongki long bla pen khia no ka to ka jing dap sadem haga met ka jongki ka long ka bla pen khia no ka kren ka jing ring pen her man sim ka long bla pen khia Try Jesus blai kren ka jingkhia hau khlai u jongki ko try kren ka jingkhia ha ki do jam ki basapo blai the no klong snam ko try wa peisliu kren ka jingkhia kan wan how to klong snam ko try ki mau ki badan po ki khlai ki sang ki jongki long bla weng no kin no daga kyrteng ki Jesus Christ kin mi shabar ka di mau kan mi shabar kal air ka ba jabo kan mi shabar kal ka try ka ka ba jabo kan ko ka ba jabo ka met kan mi shabar ka kyrteng ki Jesus Christ try Jesus ka kren ka jingkhia daga jingjingam snam u Jesus kan toy ka jingpen khia ka snam jome ka bla jaw na ka met ka jome na lum Calvary kan tu ka met ka jong ke ne ka por kan yo jaka ka snam u Jesus Christ kan sat ni ka jingpang jing crow baro na ka met ka jing ka bor ka jingpen khia ka ba na ka met ka Jesus kan toy kan tap ka met ka jong ki ba ka jingam snam u Jesus e kren ni ka jingkhia nga kren bagi tu ki ba thia pang ko try Jesus nga kren ka jingkhia kin yeng kin sedang ban yeng na du ka sni kin sedang ban yai ablai ka kejat ka bom jula ban yai kan sedang ban yai ka keti ka bom sedang ban ka bom jutrai kam kan sedang ban km biang kren be ki khotmet kin sedang ban km biang kin km biang ki khotmet ki batlat baro kin im ki khotmet ki batlat kin im ki khotmet ki batlat da ka bor ka kyrteng ki Jesus Christ da ka jingjam snam u Jesus kan toy ka jing pen khia agamen kren bagi ki khamat ki ba brie ki bom yo iba kin shai kedar ka jing yo I kan sedang ban yo I kedar long bala plino ka jing yo I hagi khamat ka jong phi da ka kyrteng ka Jesus to long khia ki khamat ka jong phi da ka kyrteng ka Jesus ki skor ki bala set kelut ki bom yo sngo su long bala plino ka jing yo sngo ne ka klikmat da ka kyrteng ka Jesus na be idu men sim ka jing kelut on mi on kenria ne ka skor ka jong phi da ka kyrteng ka Jesus kren ka jing khia haga skor kren ka jing khia haga shentor ka jing long ka bathlun long bala wengo idu men sim ka jing thlun naga shentor ka jong ki ko try kan mi ka sur ka ba shai kedar ko try Jesus blai kan nu ka jing pang snew ko try long bala wengo na ka met ka jong ki baro ki mau kin mi shabar na ka met ka jong ki ka jing pang kan kenria na ka kyrteng u Jesus Christ na ka met ka jong ki ko try kerana ka bor juga snam jube kan satlut ka jing pang baro ablai ko try don ki bapang ka kli kan ka jing tha ka benta juga kli ka jong ki kerana ka jing khia da ka jing jem snam u Jesus Christ ya ga kli ka joki ka jing bayong kli ka jing tha kli ka ba malaga sngi ko try long la pen khut no da ka bor ka snam ka jome ko try ka jing tha ablai ka terpeng ka jing tha ka singkai ko try ka shing ki mat bai try ki kho siu ki mat sola ka joki ka jing tha ki ti baro ka jing tersanya ka men long bala weng no da ka kyrteng ka Jesus Christ ka jing pang kumni e kren ka jing pen khia kren ka jing pen khia ablai ki try ki thiet ki jaw ki bala kinriang ki bom ya baik kren bikin song baik sogranti ki shing kin sedang ban song baik sogranti ka ga med kan sedang ban khia krana du ka sngi ko try ka bor ka jing pen khia ka ban Jesus Christ kan toit no ablai ko try ki khu ki ban hospital nge kren ka jing khia ki ban ki hospital ko try khu ki dawai de shin ki di kin try men le ki kamba ka dawai ka long ka khu no bala pen kan tang no ka kyrteng ju Jesus Christ wa Nazareth ko try Jesus ablai trying a dwai ki ban kre ban ka khlong ni ka ski hagi ki banai ko try men khu ida ka jing pen kre men ki khu ida ka jing pen kre ban ka khlong
try nga dry ka jing kot jing khia ega kemi badi khlong ko try Jesus bro armot kin kot kin khia kran kinom duna ka snam kan biang na dong shodong ka snam ka men try on khasuk na ka boru men sim ko men le ki kamba pen kemen ye ki de khlong try Jesus blai ko try ker khui ki bomdan khonro kin sedang ban yo khon nang ne shakmat ko try Jesus blai le ki kamba ka shong kha shong ban ko shong ki ko try nga dry ba ben ai kam me ki bompat yo kam ne ka sngi ki bomdan kam men ai ka kam ko try Jesus blai ai ka kam ka badon ka jingyo ka babon na blai kan don ka jingyo ka babon ka kam ka ki kamai ko try don ki badon ni ka jingyo ka ba red ka badon kendiat kidio ka tulop henry nga dry ni ka sngi ko pa kentiu de ka tulop ka jonki kentiu de ka jingyo ka jonki kentiu de ka kamai ka jonki ka try kinyo shibon kan slay ka jingyo ablay kinyo arsha ya ka ek ba ki jio manswa arsha kinyo nong ka try kanon ka jingyo nong arsha kanon ka jingyo tulop arsha kanon ka jingyo pisa ka ba bun habai try ni ka sngi ba shakmat ko try Jesus blay I come go try I come ye ki ba bompat yo come I ya ka kam ka ba biang go try ki ba don kam ban sha transfer ben pen poi ki ka jaga ka ba day biang pen poi ki ka jaga ka ba day biang try ye ka transfer ka jog ki ko try Jesus blay ko pa ablay ker khu ki ba pleng ka kamai ka nu ka ba ki kamai ka try ka ek ba ki tray ka try ka business ka jog kan roy ker khu ki nong tray ka jog ki I jing start ki nong tray ka jog ki ko try pen bai ka jing em chu ki nong tray kan tray smart kan tray hok ka kam ka jog ki ko try ker khu ko try Jesus ablay ye ki ba doni ki business ki ba pair ka ek ba ki sedang ban tray kan say so kan im ka jing tray kan man bha ka jing tray kan yo nong ka jing tray ablay kanom klem ka jing tray kan yeng kan long jing ker khu ki nong I kam ye ki ba ko try kanon ka jing job kadon ka jing kerkhu ko jeme ka ba tu ya ki tu ki ba tray ka kam ka jam ka jong ki ko try ki ba sedang ka jing tray ko pa men kerkhu ko try Jesus lay try ki ba rap ki ba yang men kerkhu ka jing rap jong ki uno jing thong kan ba ki thong kan un im un say so ablay ko try Jesus ka khando kan sedang ban say so ablay try ki ba khai pateng men kerkhu ka khai pateng ka jong ki ko try kan say so kan man bha ko try kanu ka jing pen pep no soitan ban kta e ka yo ka kot kamai ka jing ki long bla weng no eka jing tmu boman bro ki plan ki scheme jung soitan long bla pen kan ria da ka kyrteng U Jisu ki breu ki batmu ban pen snew ka kam ka jam ka mai ji ka jung ki ko try long bla weng no da ka kyrteng U Jisu Christ kin shapting ban kta kin kan ria da ka gm jung ki ko try Jesus ablay pen pha e ki breu ki ba bha ki ba Christian ki ba yarap ki ko try Jesus ablay trying a dry ru na ka banta ki batmu ban di ya ka nu ka jaka ka nu ka ying try ka nu ka jingdon ka jung ki ko try ki batmu ban di men ker khui de ka jing di ka jong ki ko try pha e ki breu ki ba la ban thiet kin yo nong ha de ka jing di ka jong ki ko try men le ki kamba e de ka ba ki mut ban di kin la ban di de ka bor ka chome ko try pen kin do e ki breu ki ba dei ba kin thiet ablay ko try Jesus ablay kido ki ba mut thiet e ka ying ki sem ki chaka puta ka kali kanonu ka tiar ka tar men ker khu ki dio ban thiet e ka try ka ba dei biang ka tiar ka ba dei biang ka chaka ka ba dei biang ko try Jesus ablay ko pa try ki bom don ying don sem ai ying ai ki ko try Jesus ablay ai ki de ka ying ki bom don chaka ai jaka ki bom don ai ki ko try pendap e ki ni ka sni pendap e ki ni ka sni de ka jing don kam ai ba kan wan ka jing pendap ka jome de ka jing don kam ka jong ki ko try ablay ko try na ka banta ki ba pen kre ru ablay ko try ka shong kha shong man men ker khu de ka jing pen kre ka jong ki baro shikurim kin yo kam yo jam kin don ni ka jong ki khon ki kti ka jing im ka bala ker khu ko try Jesus ablay don ki khon samla ki ba khmilan ti ban yo try yo samla ka ko try pen kendo yo breu ka dei biang ko try ki ban long ka jing ker khu ka jing im bu jong ki ko try Jesus ablay ker khu ko try Jesus ablay ya ka ying ka sem te me ka jing dei shikurim pen bai e kurim pen bai e ki khon pen bai e ka jing dei walam jing suk ka long ying walam jing suk ka long ying ka ram ka sha ka ba ki don men ker khu ba kin like ram no ablay ko try ablay nga dry ki ba ai ram ru ablay men ker khu ki ka e ka ba kila ai kin yo pat ablay ko try kin yo arsha e ka ba kila yo kila ai ko try Jesus ablay nga dry men le ki kamba e ka du ka jing don kam ka jong ki ko try u try un juba me ong ko try khot kyrpad e ka kyrteng ka jonga tengan phaik ten ye pi ablay ngi khot kyrpad e ka kyrteng U Jisu da ka kyrteng U Jisu e kren ni ki kamba kin to ka jing em ka jong pi da ka kyrteng U Jisu nga kren ni ka jing khia kan wan ka met ka jong pi da ka kyrteng U Jisu nga kren ka jing pendap kan wan ka miracles kan wan ka kamba kan wan ka jing pelai kan wan ka jing yada kan wan ablay ka jing kerkhu kan wan ka jing em ka jong ki kerkhu ki ka ske kerkhu ki ka ske yeshem ni ki jing kam chu ki pen khia e ki ka ske kentiu ki ra e ki ko try
ai ba kanon ka promotion go try ka bagi try go try kanon ka jing sei so kan ka jing man ba kan ka jing onong go try Jesus blai kan ka jing shem so ba go jome ki go try Jesus blai ker khui ki go try ker khui ki plat iki ne ka basne plat iki ne ka jing man sa plat iki ne ka jing ma plat iki ne ka jing yap ne ka sngi go try le ki kamba go try hai ka jing em ka jong ki go try sumari ki ne ka sngi ngai ti no i wei pe wei ka basngap ne ka jing duai ki tip le ka jome perkhui wei poi bat scam ki pen roi jingai ki nang pen sle ki pendap jing sok jing kemen ki ko try ai ki ka jingai e ko try pendon buram mi ki si ko try pendon buram mi ki ko try ra ma me ko try ka jing em ka chong ki ko try pen sle ki ko try ji sok lai u try ulong u captain u jong ki ko try ni ka sngi menlong me u try jing ni thong si me menlong kan rat jing menlong u blei jong ki ko try menlong ulong pen em u jong ulong pelat melong konrat juga cing em cing ikut rai shim ke cing em cing ikut rai pelongi bangin nang ban shanya amengin boat me ngin ngai ame de tok not paro ya ingo me sngoy ke cing duai me jubab ke cing duai me jubab ke cing duai ngai ngo bela jubab ke cing ngai ngo me le ki kamba ngai ngo me le ki kamba ngai ngo me le ki kamba ko trai ke cing em ki brave ko jome ker khoi ki aga kerteng Jesus Christ bana se duai amen amen ublen ker khoi fi ke sngi Khot kyrpad ya kyrteng ke jong try ong Jesus Christ ong ke tin ke jong blai khot kyrpad ya kyrteng ke jong try un pai ke tin ya pi khot kyrpad ya kyrteng ke jong Jesus Christ pinyo ya ke jubab padu blame jubab ke poi ke jong ban agaleng ke jong pi kalong up kermen out try what nom kunyum ni ke sngi wanam ai Jaka ke jing khuslai kalaban wan tamba wanam khuslai Chiet ban mani ban pen kra ban ai ngo U Blei ni kesngi le bet ya kesing le ko pen so ba U Blei namar ba pitip ne em ba pi manga mangilang baro ngidon hakal limpi jo ki kamba ka so Blei kalawe ke jong pi ke di go panai ka kam jong pi kan sei so ke ike ke bo pi tre kan sei so bet nan ni sakmat U Blei ulong unong yarap unong ker khui pi unong pen khia jong pi U Blei ker khui pi ni kesngi nam ta ka boram ka so Blei amen